Sai sian pat ngi pediang sobhaya phi shagani program jaga Good News TV one ban mani ye ka begin yo ban mani lang yo blay leng ba jung pusan ka jangi ye ka ktien ka jong blay bat ka jung perkhat ru ya ka kumta ka benta na ka ktien ka jong blay ye ka bangla pensyong nong rem hagani ka step ye ka begin yo ban pusan ba ya perkhat lang ka day na ka kitab Ecclesiastes ka nong ka bahnyo ka dekat ka ba arpho ka kitab Ecclesiastes ka nong ka bahnyo ka dekat ka ba arpho ka ong ye gini ki kentin dashisha amdan uriu hak haga khndo ubale bha bat ubam le pom dashisha amdan uriu hak haga khndo ubale bha bat ubam le pom kani ka ktin ga jong blay ka pen ken mau shisha yangi bangi ve pi ve ni long kita ki bala hap no haga pom bat amdan ubeiru uriu hak haga khndo namar baro nangi ngilale ye ka pom hadin bangila snowram yer ki pom bat ru hoy bangila phai sho blay bat ngila kalaba mod ru na kita ki jingya lenti ki jangi ngila sham bat ngila pediang ru bo blay ula map no ki pop ki jangi ko bangila kran na ki sni ki bla dam kamot pat ba ki ekin sabyang lo da ka jing im ka jangi kamot ba nginginum bakla shu aka jing im ka jangi henry namar bangi de ki brio bat namar bala khai ni ha ka pom ngin yai bakla bat ki jing kala ka bamut ka de banja man ka khlamat man ka sni ha ka jing im ka jangi ikin mau yo debit ha ka sam ka ba shi spa lai phundai ka de khat ka ba at phulai ka om tu yit yanga ablay ba tu tip ye ka do nuot jonga tu tinju yanga ba tu tip ye ki jing mut jonga ba tu khmi la ka don hanga ka linti bamman ba tu yalam yanga ha ka linti bam jukun kani ka jing duai ka jong David bat ka day ka de bandeiru ka jing duai jongi ve namar ba man ka khalmat ka jing im ka jongi ngin yai bakla bat ngin hab bane ke la bamut man ka sni ka jing im ka jongi kalong ka badon kam ye ka bangin pediang yela de bangilong ki breu ki baduna bat ki bakla bat bangin yai don kam ban phai shauta ubam ju bakla in phai shauta ubajanai lut namadala de inam la ban long ki bajanai kumba ublay updiang yangi ha ka jing em ka jangi ha ka jing long bakla ke jangi ngiru ngidon kam ban pdiang yel de rungkat bat kita ki jing bakla bat kita ki jing duna ha ka jing em ka jangi kani ka jing la jangi ban sko thu ba ublay updiang yangi kan penla yangi ru bengin pdiang yel de ladangi pediang pat yela dia bengin long ki babakla bat ngilong ki baduna kanyarap ru ingi bengin pediang ye ki we haga jing im ka jangi hakani ka perthai ka badap de ki brio teng haga jing im ka jangaru haga jing im ka jangi ru dangi pet ni kum bishar bhai ki we kani ka mi namar bengim nang man pediang yela jong ngim nang man pediang yela ki jong ki jing bakla kum taru ngim nang man pediang ye jing bakla ki jong ki we kum ta kani ka dukhat akani ka sni kan pen ka mau yangi ba omdan uri hak hagani ga perthai henry baro nangi ngilale e ka bapom idon kam man pediang ye gani jing shisha khnang bangila ban pediang ye ki we ru bat kan pen la yangi bangin ngin kam penduna no kata ka jing bishar ka jangi ye ki we ikan mau yo adam bat ka imru hadin begilar kang ye ka hukum bat ka adong ka jong blay kila hab bat kata ka jing hab kam dei ta ka jing le pasha yo blay henry ka de ru ka jing bamla ban pediang yera de kumba kilong kumta ka pop ka penlong yo ubriu ban kentaj om tang yo blay henry ban kentaj wat de la de hi kumta ai gen step leng ba jung ni ga jing pusan step kanya rap ingi bengin nang ban pediang yela de ga jing im ka jangi de ka ba slow thu ba utaw ba janai utaw ba kraw bor utaw bam jo bakla u pediang yangi bat thaw yangi bat khnang bengila ru ban pediang yi ki be ha ka jing im ka jangi angin skam bo blun kar khu yangi tu ni lang play ha jing duai try jisu ni angu yemigen ablay ba makrani ni ling ba ka ktien ke jomigen atrai erap ken jisu bingin nang ban pediang yeli de kumbangi long ken atrai erap bingin madru eta ka jinge de ga ba jan bat mi ken try ban snow thu yemi ko try ba mi me pediang ngi rin kat ba ki jing duna ki jing bakla ka jangi de ka bangi nang ban wan shemi man ka por man ka miet ko try ban yet ki try ba tinju ye ki jing duna ki jangi ken atrai ba ngila ban phai shemi ken try man ka sni ba ru ka jing em ka jingi ba man la ka sni la ru ban long ka jing shai
atrai deka bangila ban pedang lam ru kibe yat lang bat ni hagan ga parthai kin atrai shimti kin sngi barok ko kin atrai bala dangi kin du ino hagan ga sngi atrai kiba bakla ga jim kin trai ngin nang man pedang ki ngin nang man map ki deka do not barok ko ba mi kin ablay mena map ni kin jisu ya anyu ba mas no yijin dubai yijini nama kerteng ba don bor tam jong jisu ni dubai amen.